Hakaperthei kiudor ki marba mardi pat jingrem dor na dong shadong. Henry katnat labor employment and skill development ka sarkar kat kum kat notification balapenmi akalai terik no pra arjar pusau ka kedo ba ka jingpen kiu bai belas ni kalong mar artingka yaki on skill but ki semi skill but marlai tingka yaki skill but highly skill. Ya kani kamat yakren lalitra da ka khun new trap national awakening movement khnam Hakaji lamba Thomas Pasa working president Shakmat ka office labor commissioner hakano pai singi khatwei trip no pra arjar pusau habakren sikilap thai kubor uba Thomas uloong bakat notification kakado bakan pentrikam ye kejingpen kiu bai belas ngi nadu risau arjar pusau kata sau spa khat khnai tengka ye ki on skill sau spa nyup sau tengka ye ki semi skill san spa laipu tengka ye ki skill but san spa propendu tengka ye ki highly skill uloong bakat jingpen kiu bai bela Hau benai yayong arjar pusau leng bakatnat kalong saus pa khat nyu tingkai ki on skill saus pa nyu po artingkai ki semi skill sans pa arp nyu tingkai ki skill but sans pa propulai tingkai ki highly skill but kumta kadon ke jepher tang ar bat lai tingka Nakaliang kajongi dang hakini ki sini kini ki arlai sini beladap ila iyo ya kawai ke notification ko balak penmi lemba ka labor's office jong ka sarkar jela hakaba kila revise ya kini ka daily wages lani kata ka bai sini ka bai belas ni ka ba ka labor department ka penmi ka force ka perbat habang hilap ya ka increase ni ka height hilap baki penkiu artengka ti artengka te haka juk ka mentale si kamlong reasonable sure dak budak ki ba ki ba imja dak ni daily wages lagi deh kita sarkar go fair ne lani ki organized sector lagi pai kama shadin kandian ka Minimum Wages Act 1948 awan ra eka ada kau gejut mu banyada ya ki nong belaski lagi belaki office sarkar ne lagi sunu daga jut u bakin yo ya taka jing siu ka balong ka biang da ka bakin yo ya taka jing im ka ba la banim lagi ka pam ka di ka puli ka puti lani haka puli ka hakni ka ki jing sumar ki fer ada habang ila mentah pada kini ki kiu ya ka daily wages dak art nangkal ese ka long ka pursya ya jing tu jo kan 1948 ni sau thu ba kan ni ka jing penkiu ba mi da pokok labor department menta ki penkiu yo ka VDA ya kata ka variable dinners allowance ka bakat kum ka 19 act 1948 ki haban penkiu but haba ki penkiu yo ka VDA ki hape ya ka consumer index ka bala ale da ka labor Bureau dak jing tmu bakane ka jing kiu dor kan ya habru bat ka jing penkiu ya kan ka VDA man kan ru benai but habang iwan ni kendu ang ni ka office jong ka labor department ngi so thu ba na kalang ka labor bureau ro ki klem le phai tanga study ka ba janai te bantip ka no sisa u khau la kiu ka no ko umpnyang ka la kiu ka no uso sau la kiu ka no ka petrol ka la kiu ter bakin yo eta ka dor kawalong reasonable bat ngilap ba nakaliang jong ka bureau ro kipen iya tai arteng ka ijing kiyo hakini kin ru benai bat ngi ngitip ngi pai ba art kat kam desu kam long reasonable hangno ro te nakaliang ka jong ngila ai de kisting tho kaban poisa i labor commissioner namar ngatre hakani katio banwan in one i labor commissioner batmai te inyo ban study ya kani ka bentang nakaliang ka jong kabakham jure ngiban ba hakini kendiat bana gi beladab gilawan ban ye kendu ya kani ka juk office daga jing temu bat ka jing dawa badai bat penkiu no ya ka basic jong ka daily wages om de ka VDA ka basic ka dai stagnant kumakalong menta ka dai life spa nam ta ki on skill te ka VDA ka kiu man ka nriu banai hakini ki beragi beradab ilawani kundo ia ada jumpa ba kas labor department kani ban penkiu no ikani ka basic ru but ngila pen power to kapor ba lese ka labor department lani ka government of Meghalaya kala pen ya ka minimum wages act 1948 nomor katkum ka minimum wages act ka section ka balai subsection B ka tho ang to ba ka sarkar jela kariban penkiu ya ka basic jong ka minimum wages hapo sansna kumbagalong mentahi
ya kan ini basic lah penkiu hau arja kat para tila nengi cim arja kat para hadu mata kelak tam yusan sedem kamut kalau ini ke violation ya ka Minimum Wages Act 1948 nak kalian kacungi hatiin bagi wat benya iyo jumtip mana kalian ka Labor Department kila apa ki proposal siapa ke Finance Department ban penkiu ya kan ini ke basic but let's see kikam kisakut apa Finance Department Finance Minister but haka sokar jela ka jongi tena kalian ki jongi ngi banjur ba ya ka sorkar ka jongi nai pelut por ban pelut ya ka pisa jong pai ba ki festival ki bon pe lang ikini ki jat kam ki bak hamlong kongsan ki bak ta ya urit uria kumba kalong mentai ki berjelang lama kajing pelut pot ya ka pisa jong pai ba hi bon ki lang ki bom don jing mentai kini pibu konsert ngatai kini ki daily wages ki miyo tang bandrung long to kim dan tang ka pisa bantit tiket du ya perkat kum no ban penyak ki ingesen tikani kini kamat ka kongsan ka bak ta yo kpo mangitip yu kpo lada uduna wonra ya kajing sini ki bol abat kan tengte haptur ya uding yo maru je ka sorkar kini kajing klik jong sorkar mamardor hi kadiban penkiu no ya ka basic minimum wages kumbalai bor lani mandated daka Minimum Wages Act 1948 bar ngikmil inti ba insawan i Labor Commission bertamai nak kalian jungi wood hi in take up igini ka case krang baka sorkar jelaru kan perkloy kam pi pinco longo ba ngan batai pi hakini ki sistem sitek kajing kiu dor kajing pen kiu dor ka sorkar ya kan ke VDA ngan batai pi ka rate pin so pla ba haka sitri gubna Oktober arjar folai unskill ki ong khat new tengka khat lai tengka khat san tengka ki increase ma kabarang duna plat ikasan tengka nang tap ada naka saus pa khat new kabajong sitri April arjar usau ki pen kiu pada haka sitri Oktober arjar usau ki pen kiu pada naka saus pa khat new saka saus pa khat kendai artengka tena kalian kejongi ngira air ke tabular form ni apa ni kini kita table hang ni boro ba kipat bar kin sungthu ya kajing jong ini ki ba im daka daily wages but ka sorkaru kan pai khmat ni kajing ban kumba kalong hi kini ki figure ki bangla batai pi menta ka thau sai kra tangawai bakani ka labor bureau ka badai banle ya ka consumer index pricing ban aya ka rai pada kan no tengkangin penkiu haman kan dru mana ki claim le ya ka homework ka jongki let's say ki la song tang office penkiu ka doman let's say daga jing tu ban no penkia tan ya ka jing lut jong ka pla pisa jong ka sorkar nak tahu nak kata daun nak lenga jongi ngi ong ba lada ka sorkar jela kam sim khiai kan ngila defeat no ya ka jing tu jong ka Minimum Wages Act 1948 maka jing tu jong ka ain ka long ban yada ya ka hok jong kinong bela ki bateri ha kitrat sarkar ki bapel lan ha ki organize sector ben yo ya kata ka jing siep kat kum ka hok ka joki tengin ap kmil dik kai ba ka sarkar jelak kan simkya halor ka bentam ban penkiu ya ka basic kum bang ila dawa kini ki benai bila adam nak kalian ka Labor Department kala pa ya ka file cepo ka finance kani ka kam ka sakut apa finance nak kata ka daung ibanjur ya ka sarkar ibanjur ya u CM ubadairu Minister in charge finance ba gini pet lang ru ya kini ki jeng jo kini ki belas ni dia tangi concert dia tangi concert pet lang ya kini ki ba kamai mesti bam ben la lagi la ban le kata mut ngi do yo ka secara kadar ka le se ka ba no silang ka bam don ni kata ka jigit kle nam tau duk su pada Habatin, pej bahagi ki Sharp Plus F. Ka Plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Sharp Plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.